play sa button ni phi hakan naga step bakhoi bangatang ka jong try jisu jongi dak hakateng ka batyang tam ngapiang subhai phi wei puwei khamtam ni gitu para bangi jongi gi bape langba kan ka online worship nambang ka YouTube channel jongi hakateng batyang tam jisu Christ ngapiang subhai phi sa isen siapa stang ke jeseng ke jongi tengen ya phailang chakan number ke jurwai ke ba phra utrai im jonga phai biang second number ke balai phra melong bakrau ablei jonga ngalap da jing ngau pela aba berkha ten berdei melatau iklur ngai ngaseu berkasawa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ngaka bat aku boleh yai Mrs. A Sweetly bat yai Mrs. W Yuria na mata jing yalam ngejong ki ya ka jing ruai bat ni kapong ai ngui ublei sa isin pat bau ai ngi ka ni ka lat leng ba ka ni ka online worship beng ila ban yo sngo beng ka tien ka jong u ha ka ni ka por na khot sum hai pi we ha ni ka por ki par lok par jor klam la ban jer ka teng ya pi ta ai bang ni pulut por ni ka sngi beng ila ban chakri bat pendon burom ka teng ka jong blei dine ka por shaba ngin ya sedang ni kerja seng kejongi ngin ya pai sya kejing rai sedang ka number ka basis pa sanpo ki para bengit ki badan haying pi lak mani plit ki kot jurai kejong pi number ka basis pa sanpo Insawan la bajika Dene kapor ngin ya pai sya kejing pulik sedang kejongi na ki ar petrus kalenong ka ba lai ba khat kadukhat ka ba khat nyo ba khat pra na ki ar petrus kalenong ka ba lai kadukhat ka ba khat nyo ba ka ba khat pra namar kata mapi ko heb ba it haba pitip lupa ya kini ki e ru tu da sumano yo ba haba lai rong no lem ya pi bat kata ka jing ya sakama jong kita ki baman pin da hap no na kata ka jong ka jing ne scam hi henry do pinang roy ha ka jing ai e bat ka jing tip ya utrai bat yo nong pen im jongi u jisu kris ha u to ai to on long ka burom mentaru bat hadu ka sngi ka bam jukut amen. Ini pun yang dipendam kali jing duai. Kukpa jungi bahab neng ngamla kumpa jusngu ko bukra bamela ai ngi ya kamet ka bukot bakia bat kumju hani kesngi lengba kani ka online worship bangila ban yo sngo beng ya ka ktien ka jong me dodon dekat lang bat ki para bangit ki badan haying hasem ka jong ki kat ba ki dang sha skor ya ka ktien ka jong me to ai ba un pai amen sim bakut hadu nut jungi iwe pi we kat bangi dang yo sngo ya kani ka ka kubor hani ka sngi ba to ai ba ki baro ki bangin yo sngo ngin pla ban pendon kam ha jing im ka jongi ka ba man la ka sngi bat kum ju don dekat lang bat ngi bangi la ban pulut por bat bangin ki kam ki jam ka jongi bangin pai bat bangin ai ka por shame hani ka sngi lengbam bangin snap ya kani ka online worship bat kanlong ka jingkar khu da mata jungi iwe pi we kham tam mi ki parok par jor
ba kidon dekat lang hani kapor ki balak ban ya pit lang hakani ka sngi ban pelut por lang bat ngi ku kui ki ru atrai kan rat bat kumju lada don kinu ki ba ngin ye sngo lani ka ba ka ktin ka jong me leng ba ka ktin ka jong me bo shakri jong me un sa ai hangi hakani ka sngi to ai ba ki baru kin long ki ba shai ban pen shai hangi we pi we bengi la ban sngu thu lang e ktin ka jong me don dekat ru bat ki ba pang ba stem ki bangim la ban tip hala ki jong ki ying ki sem ki jong ki shem ki jing e ki jing pang jing stem ki jing tinja ni tip atrai kan rat lada me don dekat lang bat bat ngi we pi we bat kumju bat ki parlok parjor bat kumju ki para banget ki badan haying sem ki jong ki me la ban pen khia ban pen ai ki pat ka jing suk kham tam om bakin klet ya me hin re bikin wan kham jan shame map klet iki pop baru ki bang jule pen si ka mon ka jong me bikini baru ngadwai ngapan khteng jisu amen hari kapon ngan ngin yo ya ka jing tu khana mission bat ngan khot e master Jerry Slong ban ai ngi ya ka jing tu khana mission Kublai sebutan EP baru. Kejing itu kena mission jungi ha kene ke step kedai sipang. Kamadan siap derut duriau. Ne keri siap bat kedai kejing itu kena sipang kewe kebreu. Bat ke kerteng jong kene kebreu kedai ke Diana Face. Kabadan San Ponres nam karta. Kabasa ha Arizona USA. Ilok jonga Diana. Bat nga iloren bat kilaidan ya kene ke kam kabasat ki. Kum ka license clinical social worker iloren idon yela ka jong ka clinic counseling ka bayat ba kat ba ka diana pat ka tre ha development jong ka advantage health ka nam pura ka de institutional development ka badai ka department ha ki jaka police school college university ban terter bat ha ki jaka sumar nongpang bat kum ta terter ka bakmi ya ka jingtei nado basdang te yaki kaba marmon yaki bat terter ya ki et ya karukom im jongki kaba kapdeng jongka kalong kamadan siap road duriau beach ha Florida Henry kisngau badan ke kabaduna ha kajing im jongki te ki lasdang ban duai ba ublei un penpoi yaki sya kajing tre sekri blei ha kaba kila ban ya trelang Henry ha kajing sisa kim dolong ki bakloi ban sya elam se e lat no na sya Tennessee hakaba ki khon jong ki bat ki khon kseu ki shong kai ki shong sa hangta klem de thmu lupa ka diana la le sya ka jing yalang bat la pen ya da ka seng kenthei jong ka North American Ministries kalong kapor jong ka jing duai badan dor bat ka jing yaiti lot yala de sya ublei haba kalalai por makna ki jing yalang kalayat sajan ki basa de jing de yak ki ba labo kerpang na ka benta ka ba ke jing yalang kala thet yalai tli ki snyo kulai na ka basa jong ka Holbrook 7 Day Adventist School yakini ki kheu lashna da ki nong pule ha ka te ka school kaba kadang seo ya kata ka benta jongki kawe na ki bre ki badan ha kata ka basa kala keli sepang ka jing trei jongka bat haba ka diana kala jubab kala dan ha development da ka jing song set ka kadau sya ka we pat ka bre ka badan hangta bat kala ong kane ka de ka development director ha Holbrook bat kan song thia song thait no nangta pat kala yetho ha ka diana ba ha Holbrook la dan ha Arizona dalele ru em ilok ban nga kim yetre ban tlit chata kadiana la ong ha kamsem iloren bat ki snoutenat ban shong ban sa hajan ki umba duriau bat hari siap ha Arizona kamlong ko we ki jaka ki bakwa ban shong lane le sa Henry hakata ha Henry banai kilayat benta iloren bat idiana kilaya duai we upar lok ula pentip sepang ka kam ka badan ha na ka benta u social work professor ha Southern Adventist University ha Tennessee bat kila perkhat ya ka ban let no seta
iloren ila rai kendet bansiam benta ha ka jing yalang general conference ka balong ha Texas ha usnam arjar khatsan kadba idang dan hangta ilayo iyaki kheu snyo kulai ha ka basa jong ka Holbrook 7-day Adventist Indian School ka wei na ki ba up hangta layo ya ka batch jong bat ila dakli ya ki jingmut jong LCSW hato kito ki dak tho lingkot ki yeng na ka benta license clinical ayure ka kli iloren I kongo kli bat ila juba ngidon kam yakum mapi ba kemen tin songshit iloren ila wat samrikhe arta ten da ka bakwa ban yo phet no nangta henry kata ka brew kala yai kli sephang ka kam jong ilok jonga I diana Loren ila juba ba itre ha development tel department jong ka hospital ha Florida ngidon kam yakum itaru ka kem kten biang ringkat bat ka ba kawe kti ban khot ya ulok jong ka ubade u principal jong ka Holbrook kato katne tayo hadien kilarai ban let jingo ya ka school Holbrook mar yo shuti shwa ba kin poisata iloren ila yo jingtem ba in yo ya ka kam ha Southern Adventist University kiladan ka jing yes ngau sir Henry kadiana kala ngau ba ublei utunju ya ka ban yo lada kilong ki bakloy ban let sya ka ba uyalam mau ha Holbrook iloren bat ka ila penlut kendai kenta bat yakran bat kinong kitkam jong ka syaphrang ka jingkit jong ka school na ka benta ki khna bat samla trairi kila tep ba ki thrang bat don ya ka jing salok arpho saw kenta sisni na ka to ka benta kito ki ba sitom na ka post traumatic stress disorder ka jing ban ya ka jing mod jing perkhat da ki jing sitom ni jing sngosi ba ki brew ki yai ling ba ha ka menor bat na ka weiru ki jat sitom ka jing mod jing perkhat kadiana kala sitom bat yo thia hala kamit Henry shua bakan play ya ka khmat men step ka jing mud jing perkhat jong ka kala kinthi da ki jing skau bakan long ka ba sngo bha ya ka bantre sha Holbrook habala khe kala yo ya ka we ka kot ka ba kala yo teng kala sei ya ka ju ka kot na ka pla jong ka ya ka ba iloren ila yo sngo bha na ka jing yalang General Conference kabala tap ya ka hapla shwa ban mi ne yeng ka kerteng jong ka kot ka day follow anytime anywhere at any cost boat ha ka no ka Porsche ka no kat ka balong da udon makla 30 hakata ka khilmat kala tep ba ublei ula khot ya ka sha Holbrook kalau ong ha ublei ba u hab ban sut ya kata ka ju ka jingmut jing perkhat ha ka dono jong iloren te ula dwai bat kala lam kato ka nisngi hadien ka ba kidang khre rung hayeng Florida hayeng sa Florida iloren ila ong isngo tikna ublei ukwa yaki ban let tre ha Holbrook hakata ka janmet hi kilapha ya ki application jengki bat kilas dang ban lum ban lang ya ki jing dan kam jengki artayo hadien ya ki la thung kam ki kiman bat sngo bha ya ki bat kilabot ya ublei sha Holbrook kublei sibon ya ka jing kinshow sabatan bakhat lai ba phi la te sibon lai snam menshwa ka ba yaram ban sedang tre ya kata ka jaka klanmet bat ya ka ta ka jaka jingerap halor ka jingko jingkhia ka bala ainam ya ka New Life Center ha Holbrook 7-day Adventist Indian School kane ka de ka jingi tho khana mission ha kane ka step kublei sibon Ka bat ai kublei ya I Mr. Jerry namanta katu ka jingi tu khana bi la ai hengi bat tu ai ba ublen kut khuya phi kat ba phidang pteng ban syakri ka kam ka jong ublei tani ka po nga kapat iki para bangit ki bedon haying ki jong phi kum bangi jule ngin ya lumi ki jing ai ngu bat
Aku juga por ngin yok pat ya ka jing roi pedeng ngin ya pai shaka number ka ban riu spa an riu pulai. Riu spa an riu pulai. Badal adep ka ni ka jing roi ngakar pat ya I bor nong sit ban in duai na mentah ki jing ai ngu. Tesong lang yangi try tesong lang yangi dasai banong la pentushu tesong lang yangi try tesong lang yangi dajiki don't tell me where you play. Don't tell me where you sing. Don't tell me where kami nagkatagan buhay. Tesong lang yangi try, tesong lang yangi dasay, batong lapit lusyo. Tesong lang yangi try, tesong lang yangi, tesong yangi dajiki. Tôi nhìn nhận Buk pa chi pa ne trying ko ban ai ngu eme ko le shibu ne kaching ke ching ta chu me kaching kaching ka ba mal ka se bu kom chu try ne ka por ni dwai try se sin pat ko ngi la ban wan ban sakri me kan ka si bolong khuit ki ta ka chu me ka bolong ka si sabatan ka bu khuit ki ta ka chu me bu kom chu try ne ka por ya ai ngu ke ba mal the ka chi em ka chu ngi ba mal ka si try bat kom chu wat up den kaching e kaching ja try mal dor kala bat ni belai lam ti ka chi em ka chu ngi try ba ngam sem la ino ai ngi ba kom chu try ne ka por ni walam try me ne kaching ai ngu ku bolong ki baret ki show ki chu ngi try ban ai mat chu me try yang try ki wala ki long ki baret ru andre try ni dwai ba me men kur khui ngi we try ki bala ai ben no saka kam ka chu me ba kom chu men dara kala bat ki men nei kur khui ki na ka we ka por ki pat ba kom chu ru ki kam ki chan chu ki we ba tray hala ki chung ki kam ki chung ki try nga dwai ba me men lam ti ma me men ai ki ka met ko ba khia ba kom chu ru ki la ban tray ka bat ai shu shu ka kam ka chung me try na ta ka ban sap yang tin ka chung me try atrai dua ba men der kala bat ni be kum chu ru ane ka por ka bing nama teng ki chi kri chung yu ple he ka sni paro chi sni der kala bat ni kum chu ri pu baro atrai ki ba pek la ki jong chi sem atrai der kala bat ki men map atrai ki pop chi ni ki ba pu si ka man chu me hamala ka chi im chi nama ki le baro ni da teng jisu yesus pa chi ni ta chi pu ku ru la kata amen. Gua ban ai ku bele ye ai bo nong sit na menta ka tu ka jing dwai jung I ya ki jing ai ngu ban ni ka pon ngin yo ya ka kelas ban ngan ai no ka po sha I church pastor jungi church pastor H Maulong. Ke step ke besuk bekemen ni pi baro bat kublai sebeton ni pi baro ki baya syakri rekat bat ni hak ne gsni bekentang khoi ke jong blai ngak kwa ban ai kublai ya miss one pai ba yelam ye ke jing seng le ni program sub school ke jong ni te hak ne quarter baro quarter July August ba September ni pulish pangkai ke ni kemat peneng bala bodin dei ke jing ja thai how Chris kadai ka sub school ka bay day biang bat ni way piway khamtam ha bakat bangidang imenta ha pedeng gane ka jing klumar ka jing siusi ka jing ka bangi kendo om tang ka yeng jong phi om tang ka yeng jonga Henry Shitelup ka perthai khamtam ka ri jongi Henry ke bangi don kam ha to don kami ka pisa hoi le se ka tarungi don kam hatongi don kam kali hoi le se don kam hatongi don kam karpas hoi le se don kam gitaru Henry ke ka bangi kam don kam bani kita ke baro ke de ke jingja thai how Chris bangin yo kita ke jingja thai ka besha kum bangi dang sudah pule ke kita yo baladep uji sudang yai khot one p baro ki bathai bat khia jingkut ngan penjem ya pi banta ka singin yai peteng ye ke ne ke jing pule ke ne ke jing yai nanti ka pasio tanat jungi ha ke ne jing ja thai how Chris
Henry menta ka sngi la poi shkal nong ban riu kabong kabashem jathaj hak jinga de halaying lasem kabashem jathaj ha jinga de halaying lasem kal nong ban riu ngakan mau por banganang don hak jing pule Andhra Pradesh bakum juro spicer ngakan mau por banganang don nang te khamtam snem banengkong ngadon ko way calendar haman lakut ko way ko tarik ngasai cross haman lakut way po way benai ngasai cross nang ta ha ondala deble ban book ye ticket ka ta le phim tip haddo kan nu kerke ban le yu ban point no shiying balai maronda po shiying kata ka schedule kata ka hectic life kumbang yong mo ka jingbon kam ha ka jinglong khna school ka long la khia palat ban ngi kwa ban point no shiying ken khna bon dala poi haying bangin yo ye ka jinja thaj kata de ka jing khmil nti ka jong ngi kum khna school Bandai tangi kena school la say dan peng jong pi ki long kmi long pa ki ba haban jingai na ki yeng kisem Henry pikmilanti ba si sen lano ba pin yo ban syong haying omran kat ba jingbon kam Henry de ka jingja thaj kten hindi yong ban syong aram dei ban ong aram se Henry ke ka bang akwa ban ong ni Henry don let say na pedeng kalong ke bas nyu si don let say na pedeng jong pi ba jonga Teng isnyo bun kam habang ila khiala pa ka jingkit kabangi kendo hajaka bangin on ngin kmilanti ban poi shaying khnang ban yo ya ka jingja thaj hena jayu ngim siu tanat ban poi shaying ngim siu tanat ru tam ban rung ying on la shwa ban poi shaying ngila siu klum mar la pang siu thakle ban poi shaying kalong ke ka pasiu si mentagas ngin pej spang wei breu ubay kendo ka chipat jing pra hakalong ying long sem ka jong u Henry kumno u yai nanti bar kuno u sem ka jingja thaj ka basisha menta ka khot kan mau la sim de ka jing tho jong ka city u Petros ski ar Petros kal nong balai de khot ka ba khat nyu bat khat pra kong kum ni la da pidon ye ka Bible jong pi badi kol nong jong pi sem ba sim ye ki khnang bangi rung ila bani pulilang de khot kan mau kong kum ni nemar kata mapi ko hebein haba pitip lepa yikini ke ru to da sumarno yo habala rongno lem ye pi hakata ka jingya sakma jong kita ki baman pinda hamno lela ka jong ka jingne scam hi Henry to pinang roy haka jing ia but ka jing tip yo try but nong penim jongi u Jesus Christ hau to on long ka buram mentaru hadu kata ka sngi ka babom jikun amen haka Bible hagne ka jingelam prang ru kala etho ingi don way khna samla le se u batei u balang hakwe ki sni dong mut ban le shalom ban le pet ya ki himen ki jong u dang le na kuwe ki jaka shkwe ki jaka wa di ki men jong lap Henry haka ba khaddo on la poi haka tak snong ka we ka than to tham ula yo I ya ki men jong na jingai le se ula perta ula rai ki jong Andal apoy hangta Henry kita ki himben jungi onda ki iu na jingai kilong iu utei utrai jung jing pos ni ulawan tongin penyap no iu kila don ke jing tmu bat penyap iu utau para jung ki wan de ke jing le se de ke jing men ban yo I ye ki himben jungu Henry ki himben jungu pat ki don da kawai ke jing mod bat ni tiblut ya kita ke jing thonu thokana bat ni tiblut yo tau breu ubakerteng u Joseph hooi menta kasngi nginikren sipang ka jingi thokhana u Joseph menta ka tayong in phais ka jingi thokhana u Joseph bat ka yeng jong u hangne ka sab school ko ngum ne kumno ngin yo ka jingja thaj kum ka ne ka jinglong le ne ka jingim menta ka tayong ngi phai sha ka jingi thokhana u Joseph bat ka yeng ke jong u baru yo I ke jing tray u blay baru walam par ke jing penkhia bar ke jing ja thai wat hab deng kalong yeng kabala pai la pra hon ta sngin pe ji kalong yeng jong Joseph wat hab deng ke jing pa jing pra jong kalong yeng jong Joseph ni pe kum no pat ulam ye kata ke jing penkhia bar ke jing ja thai wat hab deng kalong yeng jong u kabalong la pai la pra tam nagane ke jing lam prang ina poi no shi kasngi ke banung kong kasngi ke banung kong kong ke jing ya pa haying
kajing ya pa haying kanungun na pi menta ki ba pe ji kene ka online worship ki jongi ki de khot balang jongi hang le nong po pi ki ba dan la ki jongi ki shinong ba pinot banong banga ngadon hakalong ying besuk besang leda kalong ta ai ngo yo blai pi dei ban yai pteng ban duai ba usaitan nun om la ban pen pai pen pra ye kalong ying long sem ka jong pi usaitan na duk kper eden ula persang ban pen pai pen pra ye kalong ying long sem ka jingye dei shilok nengkong yau adam bat kiif ula pen pai ye ka jingye dei jong ki kelas dang ban kedeu kti ye wei o adam hajaka bonong map kan rat ngala baklau ong ba dei na ka dau jong gni ka breu ka ba mela ai nga ngala kum bam yo so bat ke ivro jaka kan ong map try kala ong pat deu new pseng u balap pen shoy nga ban ngala ngop bat nyu i kelas dang ban pai pra haduk ki kon jong adam kelas dang ban penyap kalong ying kelas dang ban pai ban pra tad hadu kalong ying jong kpa jong u Joseph wei kerteng kpa jong Joseph ko ki khna la ni ki samla ki ba pe ki ni ka por phla ban ges ngis kemba don bonapi ki ba tip ki ni jubab de Jacob ndei u Jacob kumlo kalong ki jing im jong Jacob na do ki jing long samla jong ha to biang la da pipet bhai je jing im jong papa jong Joseph u papa jong Joseph ru hak jinglong samla jong ulas dang hi ban jingan u blain ne ban le bakla u sim ye ka hok jong jinglong hemmen jong u bakrteng u iso barakadin ta ula phet jingai ne ying barak ba khaddo ula poi hakalong ying jong laban bat jayu ban lengkot ikane jing tu kana barong in lengi ngila tim u ye kendo baru itanan ye ka Rachel ndai dan pedeng jungi ong Rachel ngamtip ula itanat eka na tau laban ong baladame kwa ban ye poika bat kapara junga me de ban sakri nga hado kanusnem nyusnem la dangam baklan dei haden nyusnem mula trishitam jia yu haden nyusnem pat ula sha syukor haulaban hajaka ba udang mud bu ye tho bar karakel ka ba i jong u ba ula khmilti barosh kata Henry ulai tho pen ban bat ka lia badu laban long biang ladami kwa ban ye poi kha ba rakel sa news nem biang me haban train ta jonga ban ni tipike ba ja u haban train biang sa news nem bad hakaba khaddo u yo khon nung kong jong u udan hoi chibon ki khon yo lang ba ke lia bat ke Henry nakarakel u khon ban kong nakarakel ka lok ba u e de Joseph but onda ula yo Joseph tongine pule ha ke Genesis kal nong bhanyo lai phunyo de khot ka ba sau ke e ka ba ja Genesis kal nong ba lai phunyo de khot ka ba lai bat sau ngin pe je ke e ba ja la da phidon ki Bible jong phisyong bha ban shimi ki Bible nan tangine pe lang ye ke ni ke de khon kong gum ne lai phunyo lai bat sau kong gum ne teu Israel wat sio tho baklau Israel de Jacob teu Israel ulai yo Joseph na lor ki khon sinrang jong ubaro da ba ulong u khon ka jinglong temen jong u te ula thau ye ka sopti bap tho broin yo bad habaki himen jong u ki la yo i ba pa jong ki ulai yo na lor ki himen jong ubaro ki la ye shun yo bat kim tre ban kren snyo su sio bha shu yo la dangi peje ke ne ke khot ngi i ka takan tin hang ne ka ba ong ba u Israel ne u Jacob u kham mi chibun yau khon jong u Joseph jayu haden kata nung kong kalas dang hinado ba ke jinja hapdeng ka Rachel balia laban ba Jacob kalas dang na do jong Jacob don kinong ki scholars ki ong ba dei la se ke de jing le jong Jacob hi de jing tim ke jong blay yo Jacob don ki ba la dangi pej ba Hosea long ba khatar de khot ba ar hang ni kong gum ni u try u don ru ka jing ya saj bad u Judah bad un pen sitom yo Jacob kat kum ke jing ya jong u bad kat kum ki jing le jong u un seu ke liang yo hoi ke ni rungim la ban len kala ban ja ya phi bad yanga wala da ubleu ma biangiru Henry ye kajing bakala ka ba phi le abanganga le ka bainong ka bangi le ni hap hi ban ye kendo
O ki himmen jungu kila sedang benisi yo Joseph mdei tanggata kim trai rutang ban kren siong bhayu kiyoi ko mga ong pi hadin ni onda ki na jnga mdei tang baki si bakim kren yu kisna manong kumnopan nungkong ki isi namar balay bo papa jung ki kami chibonyo kabaar ban penjur sisu ya kata uai kata kejan ke ba itnatam tang yo Joseph kebalai kila sedang ban pison yu bat kebasau kim treshu ban kren bhayu bat kebakado jayu kirai ban priap yu ko ki parlo ki men para jonga ho Chris kajinga pa haying kesedang naduk periden usoi tan la pen pa ye kalong yeng long sem kajinga dei jungi bad blay bad hado menta kumno kalong yeng long sem kajong pi bar kajonga kajuk jongi menta usoi tan ho yu pen nengkong pengop yengi ha kabam kadi kabaar kalong yeng long sem kajongi mjudon kajinga sok kajinga dom ha iwe haden iwe kajing bam yade hapdeng Shylla kajing bam yade hapdeng men para kajing bam yade hapdeng ki khon bar ki kmi kpa bon chai ke kajing ya pa halong yeng long sem ke jong pi nga kwa ban sim gini ki mat kendiat kaba nengkong kalong ki himmen barok ki shon yu kajing geli ke jonga hakane ka poring iwai poi hatto pidon em kajing ye dei ka babha hapdeng ki himen para ke jong pi bat jongaru yangaru kumju zada kalong gupta ai ngu yo blai lada donna pideng jong pi ko ki parlo ki bab hado menta pidang donta u kumno bedong us interkong habam don kajing dei ka babha pedeng ki himen parajo pi kala dei ka pore pi ba pin ya map keliang bon sin ye dom himen paratang na gadaw ge ki berit beria bon sin la se ladangi perkhat sani bha dei la se tang na gadaw jong ka jaka la se dei tang na gadaw jong ka kali la se dei tang na gadaw jong ka yeng la se dei tang na gadaw jong ka pisa Hato day tang magta kalaban good na ya kita kajingnya day jong isih men para ko ki perlok ladang yap siya kita ke baro ngim ha kajung mentabang ngimtip kay ban jia ya kajingim bejong pi bejonga tongin pekelah ka bamon lej pan mabi ke men jong pi kan notam kalong be melej pan mabi ke men para jong pi shulen bad ong hoy ka en day ban pan bisa ka besuk ko mga ong mensuang kan mau kat banganang don ha fleece kat banga don kam ye mei ban pan pisani mei suk ba hakano ko por ngadon kam pan pisani mei papa junga ka suk ba Henry ladang ngapa benong mei papa se ba ma bi nga bangala le kala kelong ka ba e ba haka jokur kom le se kelong ka ba e ye pi ban lek pan map Henry de ban pendem ban lek ban ong ko para le ne ko men junga se ba ma bi nga ngim don kam don jingbut ka ne ka jingya pacing prajungi tungnya long nak kawai kumbangi long mencuak kumban ngidang long por dan kena bedaptang de jingi katade kamat kebenong kong kebaar hadin bangidom ye kemen prajungi le ne ki janjing jan sem jungi ngisdang ban penper wadi kerteng jong kiro kumang ni kim khot chu tang yo Joseph de kerteng jong Joseph ki khot kumno utrai jong ji post new de ten perengong dreamer Kimbang oh te parajung Joseph lawan yong the dreamer has come then you try jong jing pos ni lawan tongin priap no yo hato pipat kumno on dalay dom babat para dangla banong kaparajunga leni men junga leni piru bilas dang bat pemino de ki kentin di babim de leni pila pemi da ko ka kerteng ka ba imei papa jongi ki krembo en rengingi bo pada kawai pat ki kerteng ke besniu ki kerteng ke bamdei ban khot ki kerteng ke baus pan kemen yo setan om yo jisu ko ki parlong kene de ke jinja ha ke jing im jong Joseph kum jo tongnya page kmat ke bajia ke pat Joseph ke jing pat pra ha long yeng Joseph kayai peteng nan to papa jong u hado jingjia jinglong samla jong pikan mau ye jingjia u Joseph
Alau Jacob udan tang kuwe ka khon kan thei ke kerteng jong khon kan thei jong u kan mau ka ba bhabreu ka ba kerteng ke Diana Jayu ke Diana hadin ba la don ke jia ye ke Diana la da pikwa ban tipi kitab pule ke Bible Genesis life sau laipo ter Jayu ki baro ki men jung kila dom bar kila lej bar penyap ya baro ki shinrang jong kedong ni keri Shechem le u Joseph li yo ilu dikini ke baro ban kene kala kta le si yo Joseph Henry ngini teng ban pej ba hatu kene ke jing jia Joseph ka pelong yo Joseph baun knyo na kita ke jing shania jong hauble le ne hatun yang scam le bengi pej hang ne ga kolonong jongi ha kesla ka ba nyup khandai kong gumne sio ba ban ne pej lang ne ke jing kli ba sio ba jubab lang hiro kong gumne balai ba pitharai ba yo Abraham Isaac ba yo Jacob la nyeu lang hak jing tho kum ki ratba ka jinge ha kitab Hebrew golong ba khadwe de khot ka ba khat nyeu hadu arfar habang yo I ka jing pat jing pra ha kalong yeng long sem ki jong ki kalong ka jing kli ka ba dei ba bat berkhat nga kwa ba ni kren lang bat phi sio tho kum no thrai ba what happened ka jing pat jing pra jong long yeng long sem jong ki Henry la nyeu yo Jacob kham tam nga kwa ban sim hang ni kum ubreu jong ke jinge wad la dei kalong yeng lo sem jungu kabala pai la praru ke juba bhi kalong ba ha ke jing sio jonga bar ke jing kren jong ke sab school hi kalong ba walla ki kendo ye kalong yeng long sem kabala pai la pra Henry Jayo wad hapdeng kata kila nang kila bunsin kila ye shem kini jinge kidang shem pang shishu spang ke jinge bar ke jing shania how blay what happening ke jing le hayeng hasem what happening ke jing pa ha yeng kisem ke jongki ko ki perlo kene ke long jing sneng ye pi bad ye ngaru what la ke long jing long sem jongi mata kala pat kala pra kampat bir ka porengi ngirungi dangla ubleyu dangla ben khot ha ko ke sngion nangi poi shebleng unong yikun khot de kerteng jong pi badong pi de ki khon jonga ki bade badap da ke jinge to ai bangirung indon ke jinge what happening ga long yeng kapal apai la pra ngin yan teng bandon ke jinge ba ke jishania scam ha ke jing pinya ke jong blay ban ni de ban long ki breu ki ba IT ban ki ba penrit ban kloy ban long ki ba panmap la dangi don ke no jing bakla ha ke yeng ke sem ke jongi ha bangi don ke jing apai ya pra ha ke yeng ke sem la da bangi le komta ngino mai lat yu sultan bon sin syari ke long yeng long sem jongi to ngini poi ke sngi ke ba ar ke sngi ke ba arong ka ong ke ba jid ya kelenti ke ba thamai ke ba jid ya kelenti ke ba thamai hading ke tangila tim phila ban mudur ke jingmut jong kerteng jong Joseph ka wanaktin Hebrew ka bamud ki khot Yeshaf ka bamud ban penroy lene ban penbon phila ban mudur o Joseph ka ek jing kedo jongu kat baudang hadin bakila debde yo Joseph haki nong Ishmael kat bakidang rayu phila ban mudur ka jing pang dono jong Joseph ula ketang balula lesiu kat baudang don na kata jingyai lenti ula ong papalei bakila le yang akum ne ko ki men balei phila le yang akum ne hak jingkala bas kliban nau khon ba eje shak jinglong raw kala banja ke jingim ke jong phi ba jongar gumju ba teng ke jingim jung kadang yai bha kadang best bha ko makten prang best ne kadang yai bha Henry Jayu hak kata klipman ngistang bani kendo ya ke jing kumbo Joseph o ye kendo klempoi perkad umud bepli ban le ye kendo bar ki men jong menta ulak lalong umrau bajayu hak ne kapor u Joseph udan ye ke jingjet kebenkong lese ulaban ong ba atrai ngala shanya me ngala e jemi ngakan maulu di kito jing pos neu le ne ki jing to lapa ka ba me mila ayanga Henry ye kene ka bangai kendo menta kala biang nga ngam la shuban shaika ban ngam nang shuban shanya ye meu blay kata de ko ki jing jet lese ka ba arpat ulaban jet ong atrai
walla ki men jonga kila de kila ino yanga Henry gan yai shania yame ke ek jubab jong Joseph tongine pej na jing tho jong Ellen G White ha ka kitab ha jing tho jong ka ki department bar ki nong ithul pa kasla ka ba arspa khalai bar arspa khatsau ko ongkum ni nang ta ka jingmut jong u ka phai pat shau blei jong u pa jong u ha ba udang khna u la ju hikayu bon i bat burom yu bon sin ha ka ying jan u pa jong u la yo snyu ga jing tho khana bat ka jing i tho pau ha ba u jacob li yo i kat bo dang phet na ying kum nong ya wir man ta ki ni ki jing hikai ki pau shai ha ka jingmut jong u Joseph u la nget ha u blei ku pa jong u long ru u blei jong hang ta hi u la it yela de how blay badu luwai badu nong sharai Israel ulong rengkat badu hakiri nong way u Joseph kat budang don na kata kat budang don nikti ki ba ula long kum raw ha jakabu nom don undo kata jing shania how blay uli yai piteng badu la it ka jing im ka jong u how blay kadai ka por ka ba biang ya u ba it ya ka jing im jong u shaw blay badu kan mau lu ye baro ka jing hikai kaba upapa jong ulahi kai ulai thoyu ba sisen kasni upapa jong urula long nong yadwir Henry uru ongarungan IT no yala de show blay ko ki perlo ngabat piro la dangim laban don ha kayeng ge jong blay menta Henry la pidon ha kamra ge jong pi menta piro pilaban IT yala de ho blay ong atrai ngaru la le bakla namta ki bahayeng hasem ge jonga ngala ngai batki la bon bna la bon sngi la bon snem mentangan wan pai ngan IT no ngan pen ben no e kanikal ka jinge de barki bahayeng hasem jonga ngan IT ge jingim jonga shau blay shameu blay u Joseph ula le kata u Joseph ula sedang ben shemi ge jing jat thaj ka ba shisha wat hapade ge jing klumar wa ge jing hapade ge jing long brau ula kendo ye ge jing jat thaj ka ba shisha kata kalong ban rai ban bot yau blay belong nong penim jong Badiayu lada pipen ha Deuteronomy kalong basau ke dekat ke ba arp kendai ke ongum nim Henry lada nangta min dawat ya utrai ubau blay jong me min sashem yu lada min wad yu dala ka do not baro bad ka min sim baro pila ban police shu ya la tho gitu dekat ka sub school Joshua arpsau khatsan ningkong chronicle khandriu khatway sam khatsau khat ar proverb prashpo Isaiah san riu ngim don por bani pule hangni ko ong ba lada piwad ya blay dan do ka do not baro pinsa love you ladangi ngibot yo blay ladangi wat yo blay na do ko not baro hang ni kong bangin wat ngin love you ko ki perlong kejing IT hi kelong marway walada u Joseph u Jacob ulale bakla ngim la ba kejing le jong Jacob kala akhir peteng how Joseph marbale ka hakad mar ha ka jinget bar ka jing IT ha ka jing long ba kan jam sem kam ju don kata ka jing hir pateng kan mau pha ngim ju day ki kseu ge jong blay ngi day ki khon ge jong blay kamut kam ju don kata ka jing hir pateng ngi day ki khon om ki kseu ge jong blay hangne kamut ba ha ka jing IT hi ka jinget ba ka jing im ka jing long ba ka jam sem kalong hi shimet tam ta tong ini pekpat hakasngi balai kong kabashem ye ka jingshong dor basisha halade kay pila ban mudur hadin bo Joseph ula poi sha Egypt on the poi hangta le si khmil ti odang poi hari Egypt la kumnu le singala ban le phai biang sikaying jong i papa siying jong i mei ba siying jong men jonga Henry on la poi hanta ula sha dibiang show way padu breu ubde Potiphar la sha di pat bat jayu la dei phi bat nga la si teng tengi kendo ye ko jinge hoi kadang biang ar to kadang biang lai kadang biang le don ko pot biang kala biang hey blay dei kamtam kum gijing ke bangi kendo menta la si dona pedeng jong phi ba pe je kene ko online worship jong kene ko por dona pedeng jong phi la se phi do ye ke bahaya ngasam jong phi tang na kadau ne khlam bangi kendo menta
dan pedeng jong pi la se pi do ki bahaya ngasem jong pi klem poi berkhan dan pedeng jong pi la se pi kendo ba pi do ye ke jing tre jong pi ke business jong pi kala hab sebab palat batang bit biang ye kolong yeng lo sem jong pi pimla bat pila ban mud ne ke jingim jong akam don jing mud shu hato pi shu boy kita ki kep ba pi rai ba pi don kum kata jing mud ba ke jingim jong akam don jing mud u Joseph uru la banong bumta Henry kun mau bo Joseph pad ula IT show blay tongin pe je ke bacha on dang ila tim dei ke jing thok khana jong hadin ba la deu shakinong Ishmael no kinong Ishmael ke la de show Potiphar on la po ke jing Potiphar u blay ula der kalem badu Joshua bad Joseph blay na marba ula IT yela de ke jing im jong u show blay tongin ye phai si Genesis kalnong ba live khandai de khot ka ban ningkong baru try la don rengkan baru Joseph baru la long ubreu ba man bae baru la syong ha ka yeng uta kenja Egypt bukan rajung baru kan rajung la yo i ba utrai ula don kat baru try ula penman ba ye ke baro hakikti jong u ye ka ba ula le ba baru Joseph ula shem ka jingsio bha hakmat jongu badu la nang shakriyo u badu la bu ya u halor ke yeng jongu badu la ati ye ke baro ba ula den hapok kikti jongu na ka jinglong mrau mentala banong Joseph ula long dan ke jingim ke bapa ba unne u kendra jongu la shania yu balai Ngay na kadaw bo Joseph la tri bahala si de kita de ko kadaw Henry balay de khot ka ba ar kong ba but u try la don kan lem but Joseph amen ba pi ban ngaru la da hap beng ke jinge la dangin nang ban IT yala de shaw blay suki pasuki u blay un kurku ya pi but don kan lem but ke jinge im ke jong pi but pin man bha ye ke jinge im ke jong pi but ke jong ngaru kum ju baro nangi ni hab bani ke do kumno la no ye ka jing tenjo ka jing li ka long habangi kendo ka jing tenjo hatung yeng scam hatung inang man IT yala de shaw balai kumba IT Joseph ko ki parlok le don na pedeng jo pitang na ka daw ka jing ba phi ka do menta pilas dang bandon ka ta ka jing telot ka jing ye ha balai to pun thamai ka jing im jong phi kan mau ba balai un sa don ka lem bat phi to pet bha ye ke jing im jong phi le da phim pe tang yi tak jing pe ji tak jing bhar kum jo ngam artatin ba u bleu don ka lem bar ke jing im ke jong phi don na pleng jong phi la se phi do ye i mei papa jong phi na do karta ka ba phi dang rit Henry la da phi per khat pha manta ba phim chu poi per khat ba phin yo ye ke yeng ka sem u bleu la kar khu ye ke yeng jong phi ula kar khu ye phi mata phi la ban yo ye ke yeng ka ba pa don na pleng jong phi la se phi do yo lok jong phi la ne ye ka lok jong phi Henry ha koi per ka leong u bleu la kar khu ye phi bat mata ki khon jong phi ki la roi ki la start don na pleng jong phi la se phi do ye ka to ka jing tre ka jong phi ba man chua ka business jong phi Henry mata ka lat phi la yo pat de ko we ka lat kerukom ublay ha kanur kerkom ublay bun sen haba ka we ka jingkhang kala khang ublay play pada ka we ka jingkhang ha ka jingim bujong phi ba jonga ngam artin ba phiru phio i kata kan mau bangim dei ban ong ba ka jingim jongi kamlong e kan mau bangi barong ilong ki khon ki jong blay to ngi ne phai sa Isaiah kitab Isaiah gal nong ba sau phlai de khot ka ba ningkong ka ba ong kum ni Henry kum ni ong try u bala thau ye me ko Jacob ba du taw bala thau ka dur jong me ko Israel worshiping ngala sius pa ye me ngala khot ye me de kerteng jong me milong u jonga la da phi pej ye kini ki khot baro bala ai ha ka skol nong jongi ha ka sla ka ba phrapu ar baro kini ki khot ki ong bangi de ki khon ki jong blai hangni ka pin kan mau yo Jacob uam ba ko Jacob what shaping me de khon jong me de manga ba thau ye me what kalong ka jo hiru ka jo bap ka jong phi bat yangar gom jo wala da ting ting is nyo ba ka jing jong kalong worthless ka ba kam don dor kam don jingmot Henry ngi de ki khon ka jong blai na do bangi don na kpo jong me jong yo blai la tibi kerteng ka jong phi ba jonga tongi ni point no chekasngi ka basau kasngi ka basaw kong ba ban pelong ka jinge de katkum ka lenti ublay ban pelong ka jinge de katkum ka lenti ka jong blay
ladangi pen ni kejingim jong Joseph le se mentau la lang kala biang dei baro blei la kerku yo Joseph bad hangta ja yu hap deng kita ula kendo ye kejing pensoy odo ye kendo ye kejing pensoy ja yu ke lok jong u Potiphar kala itenan jauh Joseph bad kala kwa ban le hikam ke babamman ke basniu hakmat jong blai rengkat baru Joseph Henry dei tang sisin dei tang arm dei tang lai Henry bon kala persang ban pensoy jo Joseph usoi tan la pedon kam ye kelok jong Potiphar Henry jayu u Joseph u yai teng ban shania hauble baru ong bahkan ni kamlong kalong ke basniu hakmat u blai ngam de ban le kum ne u Joseph ula persang ban batai ika Henry kini ke baro kam tray kam berkelok Potiphar ko ki perlok bunsin on dengi persang ban le bhai ki wei le sila de pidon ke jinga pa ya pra ha ki yeng kisem la de persang ban wan rai ka jing bha ka ba de la da phimla ban penkela ye ki wei Henry phila ban IT pat ye la de kumbo Joseph lade umla ban pekala ye kejing thmu jong kalok jong Potiphar Henry yeng scam pat ha kejing sneu ke jong u yeng scam ha kejing ngai ke jong u yeng scam ha kata kalenti ha kejing ya ka hok jong ngabat pirung ila ban kendo kumjo teng ila ong ba menta tengah la yo ye kejing suk ngala yo lok ba i jenga ngala yo ye kapisa ngala yo ye kikon ha kata ka por lok jong piu ye pi lene le se ki kon jong pi ki sdak matam sneng lene phit la ban do ye ka spa ka pho jong pi lene ka kam jong pi ka la ban hir no lene phido no yo lok jong pi lene ki ba e jong pi ki klat no Henry kumno pi de ban le ngi de ban pteng ban yeng scam ban nge how jisu but teng de tang tak jing pensoy ke sedang banwan kumbo Joseph ulai kendo ki Potiphar ki lok Potiphar ki bon menta hakapateng ke jongi kalok Potiphar menta kala banwan hakadur jong ke kenthei hi ke babhabreu lene shinrang babhabreu kalok jong Potiphar menta kala banwan hakadur jong ke mobile kalok Potiphar menta kalwan kala banwan hakadur jong ke free fire lene bar ke PUBG kalok jong Potiphar menta kala banwan hagino ki bala bat penjngai ye phi bat yanga na oblei Henry ngi de ban yeng scam kum Joseph ongum no hadin jong kalok jong Potiphar kala wan bat pensoy yo Joseph ula rai badang bha ban le shajil dang bha ka ban yap ban ye ka ban le ikene kam sang ka pop ka ba hakmat ublei amen hatu ngila ban le kum ta teng le sila da phim le ki to ki kam ka ba phim le manta phin do i perlok jong pi la da phim le ki ni kam phim le manta phin ka business jong pi kan here la ne la da phim le ki kam ki ba bha manta le si ke ka ba phitmu i kala we jong pi kan do no Henry ko ki perlok ni de ban yeng scam kum Joseph balong jakat baja la de tad ka jing yam ni de ban yeng scam hakata ka nong rim ban bot yo nong penim jong ni de ban IT show ka sngi ka basan kong ka jing le bakraw ka ba hajan balla ka jingim de ka sngi basan nga kwa ye pet ye ka ni ka we ka jing ka li ka balap ha ka slap prap nre kong ba ke ba Joseph ula le hapatok kumno open ye day but kito ki bayadon ni pule Genesis live khandai arpwe do saupo ladang ngam nim don por ban pule ken en ring tip ba hakano kano gchaka bo Joseph udon poy hajil uklem knyum yo blei uklem ong balei bangal long gumne bale atrai gumne chudon Henry i ba on la poy hapatok dare nyimpan yo ih ke jing thok tin jong blei ba u le dom u le kier ba du i no yo blei Henry ngi bakat skiba ke jaka ba u Joseph udon upo unde la nong kumbul sentiu la do dan haki tan klau upo la don haki jaka be shit ngi upo la don haki jaka be terkong upo
ulong kum ta sentiu kat sebadan upo hatu pi ban mangapan hatu ngila ban pho nem teng ngilong gibreu ke balong kum no kendo ye ko ke jing kabarit le se on lej perlok ngisiu tenat bahan ong dei ani ngate mentata ni jinjin jar kecing kedok kat mangatam dan siapa kedok agni pertai ngisayong bakum ta kentin dei ngisiu bagajing kedok kat mangim dan siapa kedok hakane sa pertai pilat kenai kata hatu ngilat kenai kata baditang mangi dan ditang mapibat mangabai kedok ya kata kejubab long em lada nga mentang tre kam jong blei kumbala sau sang sne me wada jing long kna jong ngaru habang arung na kuwei ka yeng sa kuwei ka yeng na kuwei jaka sa kuwei jaka ngi hamman la ka thliu yeng ki don ben ya kitma baki kiru ki haban yele lala ka jong lengkor lala ka jong jing ki haban yakin ka jing ba pat ka long ba habangi kendo pieng skem nem hajaka bangin demi khoseu jungin dua show balai ban pani ke jingira bangin yang scam bangin om knol ni ngile kill do man ino yo ble ban tol ta jinge jungi bon sin ni kloi ban kedeu ye kikti leni ban pni kita jing telot jungi henry ni duna ban dem khoseu jungi ban ye kren badu blai ko ki perlok to ai bakani ke kelas jongi hakani ke sngi kena ajing hikai jongi kwa bangin ye pule ye ko wege de khot na jacob klong ban ningkong de khot ka basan gong henry la dau no ru na pi ubaduna ke jing start to pano ble uban ai klo ya baro uba om kno ben te un ai u kata haung na dapitan ko no jing telor ko no jing na ka jing start ban yalam ye kalong yeng long sem jong pi bon sin balai ba kalong yeng long sem jong ka pat ka pra na mar bon sin ngi sansari kalong yeng long sem jong da ka jing start da ka jing snio jong om har da ka jing start ba ka jing pinyai ka jong blai henry to ai bahang ne nginang leng ba kani kelas nginang ban IT ka jing im jong shau blai ba kumno mngi dei ban pinyai ye kalong yeng long sem ka jong ka jing tho jong LNG white kong kumne haka spirit of prophecy ka volume ka banung kong ka sla ka basispa lai pa ar kong kumne wat la uhab kamudu joseph wat la uhab sha jinjar shipor ban pun kray u na banta ban simti kam ka baran kam henry ublay ulayada ye ka nam jungu ban ya kabala pentho dak sniu da ka mudui baman bad hadin ha kapor ka badei upen kentiu yu u blei penlong ya kapatok ha ka jaka ban kentiu yu amen ku ki perlo ngabat phiru mentangi dan ha kapatok lese kalong ka badom ka babyo i ka jing shai ka bam don ka jing thangit ka bayo i betangi ki narot henry ka jobab ba phi ban ngaru wala dangi dona ka patok henry bleu kwa ban kentiu ye phi bad yang anam ta kam jung la shai shisngi udang pin kre ye phi nga ko ki perlok te ban pun nga kwa bangine posh ke khot kan mau jungi hang ni kong namar kata ma phi ko hebe haba pitim la pai kini ke buro to de sumarno yela ga jong ka jingne scam hi henry to pinang roy ka jing ai ka jing tim yo tribe no panim jong phi jesus christ hau to long ka buram nam taru bad hadu kisngi ka bam jikon nin yang scam ka ne ka jing hikai ka bangi yo manta kasngi de nam ta bangin yang scam bangin kumno bangin yo ye ka ta jing ja thaj ha ka long yeng lo sem la don ka long yeng lo sem ka bapai bapra kumno bangin lab ye ka ta de tang la dang ya IT show blay bad ang tangin yo ye ka jing ja thaj ka ba shisha kentin ka bakhadu jong joseph ka banga hi simet na siu tenat ba ka bangilap ha genesis sanpho arpho kongkum ni phisha phila thmu ye ka basneu persha yanga henry uble uthmu ye ka babha ye ka bapunlong ye ka kalat amen ko ki perlong wala ki bahaye ngasem jong pi wala ki perlong jong pi gitbu ye ke pi maben sniu ye ke jingim jong pi ye ka lawe ke jong pi henry ublain perlong ye ke nikalat nam ta ka jing bha ye ke jingim ke jong pi to ai ba ke ne ke sab school ka bang ye pulen ta ka sni kan pin kim ka jing ye dei ka long ye long sem ke jong pi ka pin ye kim ka jing IT ke jong pi show blay IT khambon
shoble banye kaspa IT khambon shoble banye ya ulok ne kalok jong phi IT khambon shoble ban ya ki bahayeng hasem ga jong phi lada phinang ban IT khambon shoble uble un kur khui phi wat phishwa ya ki himau ble ban ki eke baro te on sa ai phi uble ka jingsuk un kur khui ngi kat bangi dang yai shakri yau hakan ni kesni bakan tang kho uble in kur khu yang i wei pui nam ta ka burom jong ble amen Ko aban ai ko bele ya i church pastor jungi na banta ka kelas ke bilas ya samengi ba to ai ba ki ibaro ki jingi kai ki bangi yo hani kesni to ai bangin la ban pendon kam ha jing im ke jungi ke ba singi ban kum ju bangin ken mau ki ibaro ki bangi yo jingi kai na ke tien ke jong bele bat hani kapor bangin ya penwai no ya ke kelas ke jongi ngin ya phailang shakanam ba ka ba san spa ar pusau Badal adep kini kejing duai kerpat ya i church pastor H Maulong ban ai ni ya kejing duai penwai. No
tongin pedem kle ban ngin wai Ablay ko pa jungi bahab neng ko na ngo email blay ye ko khubor ka bamela ye sam hangi hakanik sngi bakantang khoi ke jong mail blay khamtam ye ka sub school ka bamela sama try ai ba ke bangala kren kadai ka ba wan na khet ke jingi snei jong me marketing jong me kong ba ka ji bang kre ka donut ka long jong ki breu henry kten jong thle ka wan na mi try but I try to ai ba ke bangila pule ka ne sngi ka long ban pen kheim ye ki khon ki jong me ke baladon ha ki ying ki sem ki jong ki badia nga hiroshima I try but ni dua me blame me teng ban kerku yangi ai ba ka tu ka kelas ka bangila yo snyo hakane ka sngi kan pen thmai ka jing day bar ka long ying long sem ka jongi ka bala pat ka bala pra henry a trying in long kita ki breu pan shimi kita ka sem jam ka ban pen thmai kita ka jing day haying hasem ka jongi ban pen thmai kita ka jing day ban me blame kum jo ta try ni ka por ngi duai me blame ni teng rubat penon kam la ni ban kerku yangi hakane ka sngi kat bangina peteng hak jinga seng ba arukum jo kerku yau shakri jong me ye evangelist Shylla kat ba idang ye sami khubor jong me na kten ke jong me oblei pedon kami bad ye baro ki ba shimta hak jinga seng ba ar ma ba try ki pop jongi bad snyo ki ne jing dua jongi na mar ngi ngongi pan kerteng jong me jisu belong nong penim ba no se spa jongi na do menta sidok ki bom jikod rokum jo amen Kau banai aku beli ya Pastor H Maulong na banta ka kelas bat kumju na banta kani ka jing duai penuai ban yai peteng ya ka jeseng ba ar ka jongi ngan ai no ka por sha Pastor Dr. KB Karpeteng ban ya lamingi ya ka jing duai Kwa ban pidang subha ya pi baro ki parawengai bat ki paralok sya gani ke chia seng ke baar gani ke chia seng itu khana de kat bangis dan ye gani ke chia seng kham tam bagi ni osngeu ya ke tien ke jong play no shakri yo bala pin bai punya sam ya ke tien ke jong play ha gani ke si dongin yer wai at li ke jing wai ban pin shit ye ki min sim ki jongi le ni ban pen kre ye ki min sim ne ki do not ki jongi bagin yo pediam ye ka tien ka jong blai ha ka ni ka si ni ya pai nambar ka jing wai ka baning kong sha ka nambar ka ba aspa khat sao na ka ba thamai shi spa kan dai pun riu ka ba rim ka ba ong ngawan sha ding pnau try ngawan sha now try let it mud Lord but swai now but get from shon God can your ching and him back home my gosh ya die me
wai ka ba kan day kan number ka ba sauce pa nyo po pra na ka ba thamai sauce pa lai puwe ka ba rim ka ba ong what can tight ko jisu chem not sngaw ka yam chonga what can tight ko jisu chem Kermen population bentalang hagani ke jiwai ma bon nangi ke bia don ke bia syong hala hie ngai ki ching syong ki jongi le ne ke jaka syong ki jongi ngi sia ngap ye ke bia lam jing ruai nang de ringi me sim benta ting akwa Kermen population benta batong ini sim bentalang kat ba ngi ruai ke ni ke jiwai ke jing ro you play namai ke jing ruai ke long si benta ne ke jing mani ke jongi yo play
Ti kaladai kapor bangin ya sedang no tungin ya ruai ya kani kecil ruai buram long yo kupa ram long ya upa paja kon bat ye ben sim ba tungin pendam hakli hagajing doi ko pa jungi bahab neng i wana khmat jong mi ngi aingo yami atrai ba mi ayangi ni galat ban shakri yami lengba kani ka online service hani ka por atrai swabin puli ya ka khten ka jong mi i doi kerpang yala di pamen buri yang ka ding phna ka jong mi pa ka dur ka jong mi kan pau pa ka sur ka jong mi ngi os ngau hagni ka no phai singi atrai pat kerkhu i wei pi wei ki bas ngap ban cha skor ya ka khten ka jong mi atrai patus nyau ye kini ka jing duai ka jongi mar kini duai aga kerteng jong Jesus Christ amen kulis sapatan di pi baro bok juru ang kwa banai kuble ya i pastor Dr. Kibi Kapteng i balai lam ngi ka jing duai padani ka por kwa bateng supai pi kini ka jing seng ba ar ka jungi pi ki bran hala ka jong ki sem subha la bani page lang ba kan online worship ka jungi Bokum juru ahne ka por syo bang istai ka jing sikri chui oblei nya phai lang ban ngai ka ba churai ka ba sau ba hadin kan ni ka churai ka pa ja i Mrs. B Sutli ban ai ni ya ka jing plus dang ba ka jing dos dang kecing ruai sedang kejongi hagan ni ka por kadai ka number ka ba sau po sau nya phai lang sya ka number ka ba sau po sau Lai pupra kabarim ablay bajirap yangi ngi kermen ru hame blay jong pi bajonga ulong bujirap yangi haki por baro ablay baju yarap yangi ngi kermen ru hame
kajing pulis sedang jengi mentah kesni baton kalong nak gospel yu anis bakat saw iway ar kedkot kabaong kumni ujisu ulong kalanti syau kapa wat ki kuslai na kadon wot jong pi tonget pi ha ublei tonget hangaru ha ka yeng kapa jong adon bon ki pulit syong net lom da kumta ngalayat hu api na bangan salet no ban krek aja kaya pi kata gidegi tien jong jisu syabun lej saka yeng jong kapa jong te tonginya pendem agak ikhli jengnya bangin duai kapa jong yu baham neng long bakhoi kertang jong mi wan kanya ma jong mi long komban jong mi au bele kum nengi ni wan hame haka ban mani ban pendon buro mi kertang jong mi kene kasni bakhoi ba gantang ka jong mi me i par istio melale bah tai me i me pet yengi bat ni don ru ha pedeng kamet bakot bakhia ba kum juru don ki ba don ha pedeng ke cempang ji sistem ru rei tang ki bastat jeng paya jong mi trai melong nong thau yengi melong nong bu yengi melong nong perlong yengi kane par thai na mar kata do ai bengin yat kat kum ka an ke ba me mela thau bengin bu ki hukum jong mi bengin le ka man jong mi kham tam atai ba ha kane ka sni ba khoi ba tang jong mi bengin la ban wan baro ban yeman de dem ban ai ti la de hami ba nin kan ma ba melong nong thau jong mi ha kane ka sni na ma mela thau ya kane par thai kan ru sni tai ban nyu sni mila jong thaj ka sni sabatan ina mar kata kada wani kelong sabatan bat kumta ibu atai kajenggar pat hame bakum bakalong kumni atai to ai bengin long bat kum juru to ai ba agar pat ya me atai ba men sim noi kan ke jempang bengin la ban ya wan ban mandi dem krup akmat jong me ha ka yeng man im kentang jong me au bele nim don ai na la den pe tang ka jing ai ngo jong mi atai da ka bangi ruai ni duai ni gar pat ya me ba me melong ubai sin ai ngi baro bora ki jing em ki jong ni ba man la ka sni tai ba ba ikam ki duk jong ni tre tai ka bangi la ha ka jing em jong ni re ka de ka jing yarap ba wan na me tai nim don nim so thu ka ai ka ba yat ya ka jing em jong ni re tang ma me unong pen yat ma me unong le ki ban ta baro ki bangi sngo ba me ai tai ka jing mot ka balai lu ki jing mot ka ba biang atai te mar kata kadau to ai bengin bo lagi masim jong ya ka ai ka ba usakri jong mem ta un ai hangi bon pen ai ban un kren da ka do not ba me la pha atai tien ka jong me yalam ya u atai ba pha bangila ban sinsyar la ka jong im man la ka si ka im ka jong ni bangila ban tre ban kata ban im ban yat ban yeng ki kun ki siu jong ni atai ba pha bat kum juru ki para banget bat kum juru ki samla na samla keleng slap patai tai ba nga duai bikin wan mania sim bania pendon buram mi kerteng jong mi man la kasni sebaton tai ba om tang ha ka balang jong mi be ka balang ki wei Pakistan jong mi ru atai to ai bikin la ban su thu ba ka ai ka ba mele kalong ba bha su da tai nim don ai na la de dai ha mi ngi wan bu ti bastat panya jong mi au le to sim mi ki ai ki ba skri barit jong mi ka kerpat baka duai kumju atai kam tam nga duai ni kipanta ki pastor bagi nong yalam balang jung ya kelang sla perthai tai gc jong ni ka bayalam to ai bagi jung mat perkhat ki nong babiang bagi bebej khamat jong mi ba me men yalam ki haki ki banta baro tai ba ma bat klet ki jong babiang sem ki jing jong ni atrai apa ni kini baro tang jisu no pedim minta balakarta amen. ai kup le ya imes sitli tu ka jing pulis dang ba ka jing west dang jong i man ta pat yin yo ban lu mi ki show ba kum chu ru e ka we ka ba shi pho ni ki bla ba dan halak jong jing ki sam ni la ban lu mi ki jing show ba ka we na ba shi pho ba kha chu ka por ru yin yo sngoi ka jing wai ka pang na im ya imes su si mau long ba kum chu ru ban ai ni ka jing wai jing ka show
tiếp cha phang ca la shai ngà shu in tăng ca mình ta ngà nam ban ban wan ca chính shai ca sun breng ban dun ca la ngam khu slay sha phang ca la we ba ngà tiếp Giêsu ong te mình ta ngan nhát lem bát u ba u tiếp kum no kan long don chi bun sha phang ca la sha imat ba ngam las ngau tu nga te pa e ba bat ya ka u ba bat các ti jonga kam pernai ka jing ya jonga kam shane nga nang ya kiu jing kit kya baro ka nang sting la nang du jing ka sun yu barabor ka sngi ka pernai ki ummat kem ka dum shu habanya I ka khmat u try ngan snow hun bam la ong shu don chi bun sha phang ca la shai imat ba ngam las ngau tu nga te par e ba bat ya ka u ba bat các ti jonga nga ngam tiếp sha phang ca la shai la nga yo ne la nga du u bab sa hoi ya ki sim yin u ha jan jo nga kum ju ka lân ti kaba nga de yan ba lần ba ka ding ka u la yan ma u ha shua u la ta ya nga das na don chi bun sha phang ca la shai imat ba ngam las ngau tu nga te pa e ba bat ya ka u ba bat các ti jonga don chi bun sha phang ca la shai imat ba ngam las ngau tu nga te pa e ba bat ya ka u ba bat các ti jonga nga te pa
to nghe nier wai jinker khu no play ngi yo din bangele ya lum ya ki jingai ngo ki jongi bat kumjo bangele pen pai ya ka ba shipho jongi show play nga kermen bangin klet ya ka benta ka bangi ngi dan ban le show play ka bangi ai ki jingai ngo le ni ki jingin show bat ngi pen pai hok ya ka ba shipho ki jongi ka ba day hok ka jongo play Cingkat ku na ublay nginyo. Nyerway lang baro na do kadonot bagi da mut shisha. Ba ki cingkat ku baro ki wan na ublay. But da shisha ki cingkat ku baro ki bangi ngiyo hai ka cingim ka jongi ki wan na ublay. Mday da ka bor ka jongi. Mday da ka jing start ka jongi. Le baro da ka bor ka jong ublay. Ka jingi snay ka jong ublay. Dongi nyerway lang cingkat ku na ublay ngiyo. Cingkat ku na ublay iyo jonge dai ya uparo ya robiru ki ayel ya pakun batan sempakun Tu nginya pendam klik nginya dua na mentagi jeng aingu. Yusubai kubli shubun ratai bimla don kalang mingi kene kesini bawa sini kubli shubun ratai bingilayo semua ya kasabut school class pat kumjuro to ai ba ke bingilayo semua kasabut school class pat kumjuro ka bingis dang ka jaseng arsin jengi to don kalang pat ngi atrai to ai ba trai ka bu shakri jong me un ya sam padeng jongi iwe ba kan chong sa aka do nut ba jumu jum perkat jongi kam tam bingin la bingi sam pat shkiwe ro Bada ko juga kapor ngdua ro atra nam ta kini jing aingo ki bangi lalu makane kapor to ayat tra bakan la ba sapriang ka gospel ko jong me keleng setelah ka perthai ko ku atrai ya barok ki perbengi jong ni ro atrai baki lalu me ki jing aingo ko jong ki haying hasam ko jong ki to ko ku atrai ki bakindang yo e kamet ka bakot bakia khamtam me kindang la ko ku ki atrai bakindang la ban ai shu ya ka jingin show ka kam ko jong me Tukur kuro atrai ngi kene ka singi ka bakut bekentang jome kat ba ka program kadang bazang saru kumjo semua atrai juga jing doi jingi da ma atrai ki pop ka ngi pusi me bor pan sa amen Ngai kuble ya i Mr. Susi Maulong berai ngi jiwai ka pasnat ka bangi skam ngi wing la yo sibun ka jikar ku abang yo so ya ka jiwai berwai berpindu brom ka teng ka jong play Matang ni so kuban tin ka jong play inokra jungi ha kan kasih ide Evg Teimiki Shylla menta ilong ijaj pastor ha ka balang sora ba ilatre ku ba ars na ba bat ideru naka balang ETS support literacy ila pendap ya kecik pulai cik ha spasa Adventist University bat menta ilatre ha ka balang ha sora ku ba ars na ba But ini kapor dan anak kapor si iba in ai ngi kubuan tin ke jong play. Keblai sebetan ye pi ki para bangai ki badan hapo nong po. Pada pi ki perlok ki projor ki para bangai nak ke pat ki balang ki bapet ya kani ke online service. Ni aingu yo blai bo play ngi ni ke lat ban syakri u lengba kani. Para ka ju kapor ngaku ban ai kublai ya church pastor jong ka balang jong pi ki ba ai yang ai ni galat ban ya sami ka khubor ka jong blai chapi wei pi wei hagni ga no phai sking akwa ban ya sam ya pi ka khubor na ka khten ka jong blai chapang ka babha kan sawan ni em ha ka perthai ka badap sibon ka jing e ka jingjar ni em ha ka perthai ka badap sibon ka jingpang henrai to tep ka babha kan sawan Dan ki kenten ki ba ongkum ni hapdeng jong ka met ka badum kan sawan ka step ka ba pernai ha ka por ka slap uba jor handrai to step bau simpling uba itenat un sami
haka jo ka por ka ai ka bangi im ngi mat haka ni kisngi ka ba menta to tip ka ba bha kan sawan kum gi kristan kum ki ba ngai dan kum kita gi advantage ki ba apkhmi ya ka jingman arsin ka jong u ka ai ka gol ka jong pi ka ai ka thong jong ka jing im kristan ka jong ni ka dai chapang ka beneng ka ta ka dai ka gol dan ka thong bangin poi chata sha beneng pat haka ni ka por ngin pet ya ka dur jong ka beneng lengba ka ktin ka jong blai pat ya ka ni ka subject chapang ka beneng ka long ka ba pat ngimla man siu thu ya ka dan ngimla man perkhat chapang jong ka nakata ka daw upol utho saka sithi jong u sakin kongkorin argalanong ka khat ka ba khandai ka ongkum ni handai kat kumbala tho ki ai ru ba ka khmat kam sham la yo I pat ka skor kam sham la yo sngew pat kim sham la mi ru ha ka dono tu breu ki long kita ki ai ya ki ba blai ula bu lupa ya kita ki ba ya upol wong ba ki khmat ngim sham la yo I wat ki skor ngim sham la yo sngew pat kim poi ha ka jingmot ki jongi ki dai kita ki ba blai pen kre na ka banta ka jong pi na ka ta ka daw ka long ka ba ya ka ni ka subject bangin snyo thu ya ka namar ngim sham la yo I ya ka ngim sham la poi ha ka jingmot jing perkhat ka jongi hendrai ai ngo yo blai ai ngo yo pol u klep pen kut tang ha ka di ka khat ka ba khandai hendrai u teng ban tho ha ka khat ka ba shipeu u ong kum ni hendrai u blai u la pen pau ya ki hangi do men sim jong u namar men sim u yit ya ki ai baro wat ya kita ki ai ru ki ba jeliu ki jong blai hendrai u blai u pen pau ya ki happy bat hanga lengba u men sim jong u blai kwa ya phi nga bangin poi shakata ka yeng beneng ya ka ba pen kre na ka ka daw u pen pau ya ki lengba u men sim happy hanga la dangi puli ya ka sithi petros haki petros kalanong ka baneng kong ka de khat ka ba khat khandai ki kentin ki ongkom ni bangi don kata ka ktin ka jinge tho lepa bala kampen scam ha ka ba phile ba ha ba pi pen sha skor ya ka kumba ha ka syarak batan shine ha ki jaka ba dom tat onda kan mi ka sngi baru lor shai unda mi ha ki donot jong pi ni dan ka ktin jong jinge tho lepa ka ba ya thu ya ki ai ka ba blai uplan na banta ka jong pi bat ka jong nga ka ktin jong blai ka ong la dangi sha skor la dangi puli ka ktin ka jong blai ong ba ka long kum ka syarak batan shine ha ka jaka ka badum nagra ka daw baka bible ru ka hikai yangi syapang ka beneng ong baka bible ka hikai yangi hangnu ka beneng ka don bat kumnu ka beneng kan long bat nangta kumnu ki briu ki im hangta bat ublei upen pau hau yonis haga kitab jing pen pau at huwei galanong ka dekhat ka beneng kong bat ba ar ki kentin ki ong kum ni bat ngala yo I ya ka beneng bat thmai bat ya ka khendau bat thmai namar kata ka beneng beneng kong bat kata ka khendau beneng kong kila lek no bat ka duriau kam dan shu bat ngayo I ya ka nong ba ka ba khui ka Jerusalem bat thmai ba ka wan hier na blai na beneng ya ka bala khre kum unong lek kurim ya ka ba pen ibha khnang ya utnga jongka kani ka pen iyengi kata ka dur jong ka beneng ka ba itanat hadu kata la pen stream ya ka kum kata ka briu ka ba pen kre ban lech sa ka jinge tho shong kurim nga ba dan ka jinge tho shong kurim asa itanat ban pet ya ki briu ka ba ya tho ki da pen ibha briu ya la de kum ta ka beneng ru ka itanat kum ka briu ka ba la pen kre ban lek ban sim yi ka jinge tho hagani ka por nga kwa ban puli ya phi na ki kam apostol lai ga lanong ka de khat ka ba arpheu ba arphwei ki kam apostol lai ga lanong ka de khat ka ba arpheu ba arphwei ki kentin ki ong kumni bat ba unyo pha yau ta kris yau bala thong khnang ya phi uji sukan ka de khat ka ba arphwei ka ong kumni ya ubala dai ya ka beneng ban pediang hadu ki ayam
ka jing pentemai ya ki ai baro ya ki bau blei ula kren da ka shentur ki nong ithol pa ba khoi jong u ki banadu men barem pila man kli ya ki ni ka jingkli ka ai kata ka ayom ka jing pentemai ka ai kata ka ayom jong ka jing pentemai pra bangai be u blei ha bau thau ya ni ka perthai u thau ya ka perthai ka ba janai kum bangi mat mentai kani ka jinge ka jing jar kani ka jingpang ka bangi mat menta handai ublei uthau kani ka perthai uthau ya ka badap da ka jing suk ka badap da ka jing snyo ba handrai namar ba ki pa temen ki jongi ki la hap shaka pop leng ba ka jing penshoi jong ubomman nak ta ka daw isdang ka pop ban wan chane perthai isdang ban mat ya kini ki jinge ki jing jar pala dangi puli ya ka stiu pol chaki nong rom driu kala nong ka khat ka bakhat driu ki kenten gi ong kumne phim ju tip bahau ba pi it no ya la di kum kimrau ya ka ban ko ngu philong kimrau ken ya uta hau ba pi ko ngu la ka jong ka pop sha ka jingyap lani ki jong ka jing ko ngu sha ka hop handai angu yo blei ha ka jakka ka bangi mat ya ka jing ha jaka bangin mat ya ka jing yap ha pagi patemen jong gi hap saka pop handai ublei u ai ya ka jing kular na ka benta ka jong ki bat na ka benta ka jong phi bat ka jong ngaru adai puli ha ka kitab Genesis lai ga lanong ka dekhat ka bakhat san ki kintin ki ong kumne bat ya ka jing shon ru ngan bu ha pedeng jong mi bat kata ka briu bat ha pleng sembai jong mi badu sembai jongka un pelwet ya ka khli jong mi bat me men pelwet ya ki khendong jat jong u kani ga de ga jingkular ka ban kong ba blei ula kular ha ki benriu ba blei un sapha yo khun jong u chane perthai ban yap na ka banta ki pop ka bangi hi ngila le handai slam shu hadin jong kani ka jing penlong hadin jong kani ka jing yasem pop kala stang man bon syakni ka perthai bakadang bon ki briu ka pop kadang bon lagi puli hau Genesis driu kala nong ka dekhat ka basan ki kenten ki ong kumni te utrai ula yo i pa ka jingle bamman jong briu kala kraw ha ka perthai pada ka jing thmu barok ka jing perkhat ka donod jong ku kila long bamman hala ka sngi lengba ka ni ka khat ni i ba ka perthai ka tap da ka pop ki briu ki perkhat tang ye ka jing bamman sudah nagata ka daw ublei ula babe bau thau ye ka ni ka perthai nagata ka daw u khat yo nowa ban shna ye ka yingling ban bu yo sumbai jong nowa henrei ha ka to ka por ka bas nyau si ka long tang prangut ki ba yo ya ka jing lai pat hadin kata slam shu dang tong da dang biang ga pop ban wan chane sha perthai na kata ka daw u blei u khat biang sajisin ya u Abraham ban mi na ka ri jong u ban lech kata ka ri jong jingkular ya ga ba blei u lakhre na ka banta ka jong u pila ban puli ye gani hau Genesis khat ar ga lanong ka khat ka ban kong bat ka ba ar Genesis ka lanong ga ban khat ar kad khat ka ban kong bat ba ar ka ong kom ni ti utrai ula ong hau Abraham to khi to lech no ma me hi na la ka ri bat na ki kur bat na ga yeng ukpa jong mi sha kata ka ri ya ka bangan pen i ha mi bat ngan penlong nami ya ka jaj ben riu ka bakraw bat ngan kerkhu ya mi bat ngan pen kraw ya ka kerteng jong mi bat meru men long ka jing kerkhu kani ka jing khat ka jong blei yau Abraham ban mi na ka ri jong u ban mi na ka yeng ka sem na ka kur ki kha ka jong u ban lech sha ka ri ka bau blei ula pha yu ada ka dei ka jing khat na ka banta ka jong phi ka jong a hatu ni kloi ni em ban mi ko ba mi u Abraham akan mau si sien ami ni ka na la yeng ban lech ki jaka puli ka jong a ka don ka jing siok kunja wala dangi tip ki perlok ki don Henry Abraham daga jingai umi na la yeng
ban lech shak jaka ka bau blei ula khre na ka banta jung u na ka daw la tip yo Abraham ko mukpa jong ka jingai bala tho ya uru ha ka wei ni ka kalanong jong ka Bible chapang kalanong jong ka jingai ho Hebrew khat wei kalanong ladangi puli ye gani ho Hebrew khat wei kalanong ka khat ka ba khandai bat shipeu Hebrew khat wei kalanong ka khat ka ba shipeu bat tangin puli gani daga jingai ula shong basa hagata ka ri ka jingkular kumba haka ri ki bomdei la ki jong uda shong haki yeng trap lem badu Isak bat u Jacob unong ye yo pateng lem yagata ka ju ka jingkular namarula khmi lenti yagata ka nongba ka badon ka nongrim ka ba nong tei badu nong thau jong ka long ublei kani kadai ka jing thrang ka jong Abraham kani kadai ka jing kwa ka jong Abraham ban lech sakada ka nong ba ya ka bau bleu la pen kre yu om da ki briu ki bathau ya kata ka nong ba bala da pipuli ha ka khat ka ba khat lai ki kintien ki ong kum ni ki ne baro ki la yap no ha ka jinget ha bompat pediang ya kita ki jingkular hanrei bala yo i yaki bala khublei yaki na jingai bala ya phla baki long ki nong wei pat ki so shnong ha ka ne ka porthai ki ni ki briu jong ka jingai ya ka bala tho au Hebrew khat wei ka lanong ki ap khmi ya ka ta ka beneng ka bau blei ula khre na ka banta ka jong ki pat ki ong baki long ki nong wei ha ka ne ka porthai ngen pteng ha ka jing puli ka jongi ha ka khat ka ba khat riu ki kintin ki ong kum ni hanrei menta ki ya kwa ya ka ri ba kham ba kata ka long ka ba kenja beneng na ba kumta u blei sneu le ran ya ki bon khat ya u blei jong ki na marula khre ka nong ba ya ki u blei u la khre ya ka nong ba ya ka yeng beneng na ka na ki ne ki briu jong ka jingai baru blei ru u khre na ka banta ka jong phi bat ka jonga bat ka shong ha phi bat hanga ki pra bangai hatu ngila pen khre na em naga benta ka ta ka ri ka bau blei ula khre naga benta ka jong phi pat ka jonga kani ka dei ka yeng beneng ka bau blei ula khre bat hatu ngila kloi ni em ban kendu unong itho lepa jong Isaya uli itho lepa chapang ka yeng beneng pan ngin upen pau shibon ki dur jong ka beneng pan ga sneu tenat ban puli ye phi kani ka khat naga kitab Isaya ripo san galanong dekat bakat niu ko ongkum ni na bah khmi ngan penlong ya ki beneng batmai badia ki khindau batmai badia ki ki bam manchwa an am kan mau lam ni kin om wan ha ka jingmut ka jong phi ha ka ying beneng ba blei pen khre na ka banta ka jong phi ka jonga ong ba ki ki jing shem ka jong ki bam manchwa ka jing siao si ka jing pang nut ka ni ka jing kin om wan chu ha ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi bat ka jonga ban nga kwa ban puli phi ska wei ne ka khat ka bau Isaya tho hau Isaya r pheu ka lanong ka khat ka ba khat phra ki kintin ki ong gum ni on om yo sneu shu ya ka jingle bor ha ka ri jong pha ya ka jing pendu bat ka jing penjot ha po uput jong pha hanrei phan khat ya ka kenro jong pha ka jing pen em ba ka khrdop jong pha ka jing nyero kani ka khat ka ba seu tenat ong ba omdon shu ba le bor omdon shu ba penjot ha ka ri ka jong pha ni pe ni em ha ka perthai ka banta ka ba dap shibon ki jing ka jing jar yo i ba ki briu ki mat ya ka jing da ka ba sha le bor hanrei hang ta omdon ba le bor ngin em tang ha ka jing suk ngim don kam ya ki tup ki suloi ban yada ya ladi ban yada ya gari ke jongi henrei ublei unlong unong da ujong phi bat jonga bat hakata gari ke bau blei ula khre na benta ke jong phi bat ke jonga omdon ubatu ko mangimat hagani ke perthei ke bau menta ban ngakwa man puli phi sakawei ne ke khat ke ba u Isaya ula tho shapang ka beneng
hau isya khat wei ga lanong ka de khat ka ban riu ka ong kum ni ti usuri un shong lem bat ki khon lang brat u labasaru un dem bat u khon blang u khon masiru bat u sing samla bat u sing bat u masis ngai lang bat u khna rit un yalam yaki ka khat ka ban nyo ka masiru bat ki dingem kin ya bam ki khun jongki kin ya dem lang bat u sing kin bam phlang kum u masidap ikhna badang buin in ya le kai hathliu u sengpo bat ki khna bala ina buin in bu halaga khti haga krem u sengyong kata ga dai ga dor jong ga benang ni imma ka perthai ngi i ba ka don ga jingele persya i wei wat ya kimrat ru ka don ga jingele persya henrei hang ta yeng benang ni ka bau bleu la khre nang mata ga jong phi bat ga jong a om dei tang mangi ki breu ki ba im ba dap ta ga jing suk henrei wat ya kimrat ru ki we ya ka bang yo i hang ni perthai ki ba ya bam i wei ki ba ya ting i wei henrei ha ka ta ga ri jong ga jing kular ki le kai kani ka khat ka yathu yang hi wat ki khna ki badang ret ki le kai bat u sengpo kalong ka pasneu tenat hadu kata pan ni kwa ban poi se kata ka ri jong jing kular pan yo i ya kani ka dor ya ka bau play ulak kular na ka benta ka jong phi bat ka jong ha pala dengi puli hong isya kalanong ka balai pulai ka khat ka ba ar pu saw ya kani ka khat ka ba nga nga sneu tenat ba ki ong kum ni ki nong shong snong ru ki nom ong ngapang yau pai lang uba shong haka on map ya ka jingle bom hok jong ki om dan wei nu nong shong snong jong ta ka ri ka bau bleu la khre uba ong nga ngapang perkhat tang ta ka ba itnat adu kata hang ni ha perthai ni im sibon ke jingpang sibon ke jing sitom ngidan henry hang ta ka bible ke thu om don wei bapang om don heart attack lani om don cancer hang ta lani om don coronavirus ya ka bangila mat hang ni perthai in im tang daga jingsuk in im daga jingsuk ka jong blai pat unda un keringi akwa ban puli phi ha kalanong ba lai posan isaya lai posan kalanong ka de khat ka basan ban riu ki kinten ki ong kum ne onda kumta ya ki khmat uba matla on penpet bad ya ki skor uba khlut un pleno onda kumta ubri ubat ko un rensit kumuskai bad uthlij ubom nang kren un ruai namar ha ka riklau kin kin kersoi bad ki wa doi ha ka rusyap ni emang ne perthai namar ka pop kawan chani ngio i ba hak jing im jong gibriru dan ge jing sitom dan gi matla dan gi batko dan gi bom nang kren handrei hak ni ge khat ye ka bau isya le ya thol pa ba ong ba ki khmat gi matla on penpe ki kejat ki batko on rensit kum uskai akan mau haus nem arjar khat khandai kan bangarang don ka caka puli ge jonga ni don ni wei no no hikai uba matla hagasni ka bakhat du ui puli ka ni ka khat badu ong yang i ki kinten kom ne menta ngam yo i phi ngam tip kum nu ka dur jong phi ka long henry hangta ya ka ba jisun sawan ngan yo i phi i wei pi wei namar ki khmat jonga an pen pe ka basneu tenat ya gini ki khat pra bangai na ka benta ki to ki briu ki bom yo i manta kalong ka basneu tenat ya gini ki khat ya ki to ki briu ki prolog ki prabangai ki bomla banyai hang ta hari jong jing kular ka bo bleu la khre nak benta jong ni au ba ki khmat ki ba mat la on pen ki kjat ki bat ko on rensit kumuskai bat ki thle ki bom nang kren kin roi pan ngakwa ban ye thu ye phiru hang ta hari jong jing kular ya ka bo bleu la khre na ka benta ka jong phi bat ka jong ha ngin ya lej jing seng kumbang ya lej menta ka sni in ya lej jing seng ha ka sni sabatan om dei tang hang ni perthai ki bon ki briu ki ong ba ya ka ni ka sabaton la pen kut la pen du la pen dam
Henry pra bangai leng ba kani ka khat ya ka bau isya le tho lo pa ba what hang ta ha beneng ru ngi nang ya le jing seng ha ka sngi sabaton la dangi puli hau isya tripon riu ka lanong ka khat ka ba arpu ar bat arpu lai isya tripon riu ka lanong ka khat ka ba arpu ar bat arpu lai ki kintin ki ong komne namar kumba ki beneng bat thmai bat ka khendau bat thmai ya ka bangan thau kin ya sa hakmat jonga ong trai kum taru usumbai jong pi pat ka nam jong pi kin ya sa te kan jaru bana wei unai thmai hadu wei pat na ka wei ka sabatan hadu ka wei pat ka do baro kan wan ban mani hakmat jonga ong trai lengba kani kit khat ka yethu bat ka pen scam shu shu yangi ba hang ta ha beneng ya ka bau blei ula khre nam ta ka jong pi jong ha inang lej jing ya seng ha ka sngi sabatan ki briu ki ong pagi ka ni ka sabatan la pendu pendam la penkut ya ka henry pra bangai ka pen scam yangi pa ka sabatan ka sedang nadu ka jing penlong ka jong blei ka ni ka perthai pat kadang don mentaru pat kadang yai don hang du hang ta ha beneng ya ka bau blei ula khre na benta jongi pan nginang ye le jing seng ha ka sngi sabaton lem bat u kini kidai kedur jong ka beneng ya ka ba ka bible kala pen pau hangi wei pi wei leng ba ka ktin ka jong u ka bible ka shong ha phi hanga hatungi kwa na em pan poi sha ta ka ri jong ka jingkular pangina mat shu i ka ni ka jinge ka jingjar ina mat shu i ka ni ka jingpang ki ba harukom kumbangi mat hang ni ha perthai akan mau ya ki kentin ke bau jisu ukran haswa bu lej sabeneng u ong ye gini ki kentin ha ki sunran ki jong u ya ga bangi la man syam ha ga gospel kat kum jong yonis kat sau ga lanong kat khat ka banung kong pat ka ba ar ka ong kum ne wat ki kuslai na ga download jong pi do ngai pi ha ublai do ngai ha ngaru ha ka ying ukpa jonga don bon ki pulit syong ne lamda kum ta ngala yathu hapi na bangan sa lej no man kre ka jaka yapi odang ngala lej no bat bangan kre yapi ka jaka ngan wan pat bangan simti yapi haladehi baha ka bangalong manga piru pila banlong kani ka dei ka jingkular ka jong jisu na ka benta ka jong pi bat ka jonga ong wat ki kuslai ya ka download ka jong pi chanya hoblei ulej man pen kre ka jaka nak benda ke jong pi bat ke jonga bat un sawan pat u Jesus chen un sawan ban simti yala ke jong ban lej syak ta ka ri jong ke jingkular pra bangai ai bangin yaisa bat kham tam bangin bat scam ya ka jingai ke jongi bat kham tam bangin pen kre ya ka sngi ke bakrau ke jingwan artin jong jisu ta wa shania hu uhi un ai bor ya pi bat yanga iwei piwei adangi puli hagan jingpen pau apwei galanong kad khat ka basau ki kentin ki ong kumne ti ublai unyan no ya ki jingjau umat baro nalaki khmat jongki pat ka jingyap kan om longshu lamne ka jingsnyosi lamne ka jingyam lamne ka jingpang kan om longshu kita ki ki ba manshua ki la leino kini kit khat ka basnyo tenat hakata ka sngi ka jingwan arsen ka jong jisu ublei wong unyat no ya ki umat ki jong pi pat hangta om dan shu ka jingyap om dan shu ka jingpang pat om dan shu ka jingsyosi kan long ka jingkman ka bakrau na ka penta ka jong pi pat ka jonga i em ha ka perthai mentang yo i ba ki jingpang ki ba bon ba ki perlok ki prabangai jongi ki don ki bom don ha ka met ka bakoi bakhya i em ha ka jing khoslai andre hangta ublei wong pa om dan shu ka jingyap om dan shu ka jingsyosi pat om dan shu ka jingyam kombangi mat ha ka ni ka perthai ka bamanta ladangi puli ya ka bible how genesis ka long ba nengkong ba ar balai yo i ba ya ka ni ka perthai kalong ka bakhui kalong ka ba kalong ka ba jana ya ka ba ka pop kampat wan handai ka ba siau tenat ru ha ka bible ha ki lai tli ka lonong ka ba khadu ya ka ba blei ula khre
wang ba dan shu ta ka jing jing jar i tang da ka jing suk ka jing suk nang ra ka dau tungin pen kre ya la di pan kendu ya ka jing wan arsin ka jong Jesus Christ ya ka ba shen kan salong la dangi pen kre ya ka jing wan arsin ka jong Jesus Christ ngin ong ya ki niki kentin ya ka bala tho hau jing pen pau ar pu ar galanong ka khat ka ba khat nhiều ki kentin ki ong gom ne te umun sim bat kata ka nong lek kurim ki ong to wan bat uta ubayo sngew to un ong to wan bat jar ubas liang to ai un wan bat jar uba man to un sim ai ya ka ka jing ada ngilong gi balak kre in ong ikin ni kin to wan bala da pi syam ba pi sliang ada syam ba pi kwa man kendo yo jisu khat na ka banta ka jong pi ka jong a ha ni no phai sngi khat ya pi wan shu but ai bor ya pi ban job ya ka jing ya le jong hi hang ni perthei ko bangi long man ta pra bangai bai ta ka bor jong hi ngimla ban job ya ka ni ka jing ta ka bor jong hi ngimla ban job ya ka jing pen shoi jong baman han rei ta ka bor ka jong blei ngila ban job na ka ta ka daw nga kan tu ya pi we pan ya kershan lang lengba ka jing duai kershan lang lengba ki kentin jong jing kermen chapang ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ bagi prabangai jongi bagi perlok jongi kin daga jing kermen daga jing ka baduk jing kermen akwa ban ai khlei ya pi we ki bas ngap bat basha skor ni ka ktin ka jong blei ai bangin pej ya ki khmat ka jongi bangin yo i ka dur jong ka beneng bat ngi kwa ban poi hangta amar hangta ngin jing daga jing suk ban ya kendu badu blei mar khmat akwa ban ai khlei ya pi we khlei sibon blei ai kublay ya evangelist Teimiki Shylla ibra ai ni tu kubur ka basutanat ka bangi nget ni baro ilayo sibon ke cikirku bat ai ru ke ka bangi layo snu ni kesni ka long ka ka bangi ap khami ya ka bo blaze ai ni ya kata ka ba usapan pau hasi ke jingwan ke jingu bat ni na ka balang no po i duai ketpang na ka beta jong pi ba phenang blay na pasai bor pi na sekri ya kam ke jong blay na ko ka po spray pat bakom churu ka ba phenang tre te ha ka balang po sora Tene kapor siya bagi pemain lo kasi skin jingi play ni apa na pernah siya karena berjuai kaba live spa aku ada kebat pemain bad hadir kini kejuruai kepat ya ini pastor doktor kibi kapten ban ai ni kejuruai pemain bangin ya penuai no ya kecing seng kejongi hakane kapor hadirin bangin lo sngau ya ketin kejong play ini apa lang siya ka number kaba live spa R4R Laispa R4R Jinkmen gan poi on the jing trailer dep Nongot kin yo jinkmen Klempep Arspa kandai pusan Gabarim Jinkmen gan poi on the jing trailer dep Nongot kin yo
Tongin ya pandemic ki kle ki jongi kat bangi ya penwai no ya ki chi seng ki jongi hagani ka por da ki jing duai ko blai ko pa jongi ba pneng ngai ngo ya me ya gani ka sngi ka ba khoj bat ka ba kentang ka ba me la ai hangi ngi da dap da ka jing seo ngo ya me blai ba ma dang pen sai ka jing im ki jongi bagi dang la ban yo ya gani ka wei pat ka lat bat ka kabu bagi ni ya syakri bat mani ya me blai ban yo sngo ya ka ktien ki jome ya ga me don ban ya sam bat ngi ha gani ka sngi ling bao syakri ubarit u jome ubalia sam ya ktien jome ha pedeng jongi ha gani ka sngi bangi duai to ai ba ko kubor ka bangi le yo sngo kanda shongsa hai ki donut ki jongi ko try bat ba kanda kira song hai ki jingim ki jongi ba kumta nge nang la ban syakri kamba sho ya me bat pen kre ki jingim ki jongi bangi ni syam nge ni kendo ban me anda ba men wan ban sha ban tan yangi ha kata ka kher ka sngi ki jingwan ka ba sin ki jong me ko blai shi pone ya ka kubor ka bangilyo sngo but ho ye gani ka jing mani baro ka bangilyo nadu ka bastan hadu ka bakot ha gani ka poru a trying ai ngo ya me na ka banta ka result jong ka class 12 but ka class 10 ya ngo ya me ye kitu kna ki bala yo ye ka jing job ko try ba pa Jing job ka day ka ba me mela ai ha ki ko try but to ai bakin ai ka borom bat ka jingo shamiu play na mar ka jing job ka ba mela ai ha ki but ha ka wei pat ka liang ni duai na ka bantai ki to ki bom shim la yo ya ka jing job ko try begin om do jing kermen henry a try begin done ya ka da men sim ban ya le biang ban persyang biang ko try ba Hoi, mà cũng ta cái năng lạ ban ya sập răng hay cái chính im cái trong kỳ cô bê ba. To sneo cái này cái chính khát cái part rate cái trong cái này cái por but to the ma bị cái ring căng mà đi cái palat cái chính paro. Mấy cái này cái pan ban cái ngộ cái tem ha cái theng cái trong Giêsu. Ai ba cái chính pa cái trong miu play book pa cái do cái ban do bom je kot shadow bom je kot. Cái chính ai cái trong Jesus Christ belong try. Baru nong penem mujongi balayap namar jongi hello kading pena Calvary lembat ka jing slok ka batiang ka penchai por ka pentingen bat ka bayalam nanti ka jong se ba khoi dai kini ki lai ho wei jong ka jing long play kin long ring cut bat ni wei pe wei ki balio sngo ya gani ka kubor gani ka sngi oi lam bodu pai langu jong me bodon ha ka leng sat lak ka potai ru a try nadu menta bat shido ki bom ju kot ru Amen. Aku ai khop le I pastor Dr. Kibi Kapteng ai ni ka jing doi pen wai kom chiru ya pi baro ki bela simantana du ka sabas school ba kom chiru han khabar ha ka jing sang arsen ba kom chiru pi we ki bela pet na la ki jong ki sam ki jong pi ai bo ble na khui pi ka ba pinang pet ba na sekri yo ble na we ka por chui pat bạn hay có qua cái chính sách chúng mình phải làm bài không biết gì